Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, Nongpynim bad Nongsiewspah. Bad khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka channel, bad kiba like, kiba subscribe. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi, bad U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor, to ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Ka dei ka khubor kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju shakri kine ki sngi ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist sha ki briew kiba ïakynduh ïa ka jingeh, kiba ïakynduh ïa ka jingpang, kiba ïakynduh shibun ha ka jingim jong ki. Bad haba ki ïakynduh, nga ïathuh phi, ïa kita ki jingeh, haba ki phai sha U Trai bad ki kylla kaba mut, haba ki briew ki jong U Blei ki duwai, ki ïasaid, ki ïoh ïa ka jingpyllait. Bad shisha ngi myn ha ka sngi Saitjaiñ ngi nang wan ban ïalap hapoh Umsning, ngi ïa sha ka kam ba ka jong U Blei, ngi ïa sha ka kti ka jong U Trai ka la long halor jong ngi ki shakri ki jong U Trai. Bad shibun kiba pang ki la ïoh khiah kaba ngi duwai ha kato ka sngi. Ba bun ki nongshong ïew hangto hapoh ïew na Umsning ki ïohi la jong ki khmat ïa ka jingshakri kaba ngi ïalap ïa ka gospel, ngi ïalap ïa U Jisu Khrist U Nongpynim. Bad nga sngewtynnat ba ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ruh kaba U Jisu u kren na ka gospel jong u Ïoannis lynnong kaba 5, ha kaba U Jisu u leit sha kane ka pung Bethsaida. Bad ha kane ka pung Bethsaida ki don shibun kiba pang kiba shitom. Hynrei U Jisu u khlem leit namar kito kiba pang ba shitom, kiba shu pang malu mala, kiba dang lah ban risit ne ban risit ha kane ka pung jong ka Bethsaida, ha kaba u angel jong U Blei u ju wan ban sum bad ju wan ban pynkhih ïa kane ka pung sum Bethsaida, kaba don hangthie hapoh Jerusalem, ha ka ri jong ki jaitbynriew Jiw ki Israel. Haduh kine ki sngi ka dang don. Bad hangne ngi ithuh la don uwei u briew uba pang 38 snem. U la don ïa ki jingpang kaba um lah wat tang ban ïeng, um lah wat tang ban ïaid. U la duh jingkyrmen, ki bahaïing ki bahasem jong u, ka Baibl ka ktien jong U Blei ka ong ba ki la shu wan buh ïa u ha kato ka jaka jong ka pung Bethsaida, ha ka jingshisha ki la dei ban ap hangto ba kin ïoh ban, haba ki ïohi ba u angel jong U Blei wan pynkhih ïa ka um, kin pynngam ïa uto u briew ne kin bret ïa uto u briew ha kato ka pung Bethsaida. Haba ki bret, nga ngeit un ïoh khiah, hynrei ki khlem leh kumta, nga ïathuh phi, ki shu ïeh kumto, nga ïathuh phi. Ha ka por ba u angel jong U Blei u wan ban pynkhih ïa ka pung Bethsaida, nga ïathuh phi, uno uno ba leit ban risit nyngkong u ïoh khiah, bad une u khlem lah, u khlem lah. Bad hadien U Jisu u wan ïashem, ngan pule ïa phi na kane ka ktien jong U Blei. Balei nga kwah ban kren ïa kane ka khubor jong ka ktien jong U Blei? Namar ba bun shibun ki briew kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai Jisu. Ba U Trai Jisu u leh ïa ka kam ba haduh kine ki sngi, u long juh mynnin mynta shi bymjukut. Bad u pynkhiah shisha ïa kiba bun ki briew kiba don ïa ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim jong ki, kiba shah teh shah khum ha ki bor jong ki jingdum. Bad U Jisu u da wan ban ïakynduh kyrpang ïa une. Bad sngewtynnat la don uwei ruh paralok jong u, u ong hana, u ong don shibun ki pang, kumno kiba pang ha ka pung Bethsaida, kumno U Jisu um pynkhiah pat tang ïa une. Nga ong ba bun kiba don ha kato ka pung Bethsaida ki dang lah ban khih, ki dang lah ban risit ha kato ka pung Bethsaida. Hynrei une uba 38 snem u khlem lah shuh ban risit, ban nei noh ha kane ka pung Bethsaida, ban ïoh khiah na ka jingpang. Phi, ta ka daw ba bun sien ngi sngewthuh bakla ïa kane ka gospel Ïoannis lynnong kaba 5. U Jisu, nga ïathuh phi, balei u lah ban pynkhiah lut ïa kito ki briew, hynrei u wan kyrpang tang ïa une namar u tip ïa une um lah shuh. Um don shuh, u la duh jingkyrmen, um don jingkyrmen shuh, u la kut lad. Kawei ka lad ka dei beit tang ha U Trai Jisu U Nongpynim. Ba nga sngewtynnat U Jisu u wan da lade, nga ïathuh phi, ban wan ïashem ïa une u briew, ban wan duwai. Nga ïathuh phi, bun ïa ki jingshakri, nga ïathuh phi, haba ki briew ki kwah ïa ki jingduwai, nga ïathuh phi, ki don ruh ki jingshakri kine ki sngi, nga ïathuh phi, ha jingshisha ki dei ban leit kumba leit U Jisu ïa une uba pang, nga ïathuh phi, haba ki khot ki dei ban leit ban duwai, ban kin ïoh ïa ki jingpyllait, kin ïoh ïa ki jingpynkhiah. Hynrei ba bun, nga ïathuh phi, ki jingshakri kine ki sngi ki ong wan hi da lade. Ki don kiba pang ki bym lah shuh ban wan, kumno kin wan ban wan ïakynduh. Dei shisha ki don kiba pang, ki bym don shuh tang kaei kaei ruh, nga ïathuh phi, kumno kin ïoh ban wan ban pynlut. Kam dei kaba suk ïa ki. Ha shisha lada ngi don shisha ka jingkitkhlieh ïa ka kam ka jong U Blei, ngi dei ban leh kumba leh U Trai Jisu. U Trai Jisu u leit, u da leit ïakynduh khnang, nga ïathuh phi. Ai ma nga ma phi ruh haba ngi shakri ïa ka gospel jong ka ktien ka jong U Blei, ngi dei ban leit. Ngim dei ban ong ba kin wan, haba ki khot ngin leit beit. Ngin leit beit. Bad sngap ngan pule ïa phi ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumne ha ka lynnong kaba 5. ka dkhot kaba, ngan pule tang naduh ka dkhot kaba 4 kumne. Namar u angel haba dei u la ju leit hiar ha kata ka pungsum bad u la ju pynkhiah, u la ju pynkhih ïa ka um. Ynda kumta jar uba leit hiar nyngkong hadien ka jingkhih jong kata ka um un ïoh khiah noh na kano kano ka jingpang kaba u la ju don. Te la don hangta uwei u briew uba la don ka jingpang 38 snem. U Jisu u la ïohi ïa une ba u thiah bad u la tip ba u la long kumta la slem. U la kylli, me kwah khiah? Me kwah ban khiah? Uta uba pang u la ïathuh, ko Kynrad, ym don briew uban buh ïa nga ha kata ka pungsum haba wan pynkhih ïa ka um. Hynrei katba nga dang wan, uwei pat u la leit hiar ha shuwa jong nga. U Jisu u la ong ha u, to ïeng, to rah ïa ka jingthiah, to ïaid ruh. Te kumne kumne ruh uta u briew u la khiah bad u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Te ka la long ha ka sngi Sabbaton ha kata ka sngi. Phi, ha kane ka por u Jisu u la wan ïakynduh bad une u briew u la ïakren u Jisu, u ong ba ym don ba leit pynbuh ïa nga. Bad u Jisu u ong to rah ïa ka jingthiah, to ïaid. Bad hadien ba la ïaid u la ïoh khiah. Nga ïathuh ïa phi, nga sngewtynnat ha ka dkhot kaba kham harum Jisu, kaei kaba Jisu u kren. Lada ma phi kiba don hapdeng jong ki jingpang shitom kiba ïohi ïa kane ka video, ïa kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei, lada phim kylla kaba mut, lada phi don ka jingpang, lada phi ïoh khiah, lada phim kylla kaba mut ka jingim jong phi, kaba phi ïakynduh ïa ka jingpang, phin ïakynduh biang ar shah lai shah. Namar balei? Namar ka daw ba phim kylla kaba mut. Phi, u Jisu u maham ïa une u briew. Sngap, ngan pule ïa phi ha ka dkhot kaba 14, sngap. U ong kumne. Hadien kata u Jisu u la ïashem ïa u ha ka templ bad u la ong ha u, ha khmih, la pynkhiah ïa me, wat leh pop shuh, ïoh kan jia ha me kaei kaei ruh kaba kham sniew. Phi, hangne u Jisu u ong, la pynkhiah ïa me, wat leh pop shuh, lada me leh pop kan jia kaba kham sniew. Katu ka jingim jong une u briew, lada u leh pop kan worse biang ka jingim jong une u briew, kan long kham sniew biang ka jingim jong une u briew, ka kham sniew shuh ka jingpang lada u leh pop. Lada phi ïoh khiah, lada phim kylla kaba mut, ka jingpang kan wan biang ka jingim jong phi. Ba bun ha phi ngi duwai kine ki sngi ki ïoh khiah, ki kynduh biang ka jingpang namar ka daw kim kylla kaba mut, kim phai na ki pop jong ki. Ki welcome ïa ki mynsiem jong ki jingdum ha ka jingim jong ki, ki pdiang sngewbha ïa ki kiba sniew ha ka jingim jong ki, ta ka daw ka wan biang katu ka jingpang, ki sniew ar shah. Ki ïoh biang ka jingpang kaba ar shah. Phi, Jisu u ong ïa une, u ïakynduh ha ïing mane, ha ka ïing mane, nga lah ban ong ha ka ïing mane, u ong wat leh pop shuh. Lada me leh pop kan jia kaba kham sniew. Lada phi ïoh sniew ïa ka dei ka gospel, phi ïoh khiah ha katu ka sngi kaba ngi ïalap hapoh Umsning, phi ïoh khiah na ka jingpang, wat leh pop shuh, lada phi leh pop kan jia kaba kham sniew ha ka jingim jong phi. Lehse kiwei kiwei ruh kiba ngi ju duwai napoh ka phone, haba phi phone, wat ju leh pop shuh, lada phi leh pop kan jia kaba kham sniew ha ka jingim jong phi. Phi tip ne em, u Jisu u ong ha kane ka gospel Ïoannis, u ong ba kine ki briew ki wan wad ïa nga tang ba ki kwah ïa ki jingpynkhiah bad ïa ki kam bah. Hynrei ka dohnud jong ki ka jngai ïa kaban shakri ïa nga, ïa kaban ïeit ïa nga. Sha nga ïathuh phi em, kiba bun ki briew kiba text ïa nga wat hapoh Facebook, wat hapoh ka YouTube, nga ïathuh phi, ki shu kwah tang ka jingpynkhiah na U Trai Jisu. Hynrei ban ïeit ïa U Trai kam don ka jingïeit. Ym don jingïeit, ym don ka dohnud ban kwah ban shakri ïa U Trai Jisu. Kam myntoi ka jingim jong phi lada phi kwah ban ïoh khiah. Hooid, phi lah ban ïoh khiah haba ngi duwai, phi lah ban ïoh khiah ha ka doh jong phi. Hynrei nga ïathuh phi, lada ka mynsiem jong phi kam ïoh khiah, nga ïathuh phi, long lehnohei ka jingïoh khiah jong phi ha ka doh. Lada ka phi ïoh khiah nyngkong ha ka mynsiem, nga ïathuh phi, automatic ka met jong phi ka la ïoh khiah lypa na ka jingpang. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin khiah shuwa ïa kane ka dohnud. Namar ba kane ka dohnud jong nga jong phi ka la ïap ka jingïadei bad U Blei. Naduh ba u Adam bad ka Im ki la leh pop, ba ki la hap ha ka pop, kam don shuh ka jingïadei kaba ïajan ne ka relationship kaba jan bad U Blei. Ta ka daw nga ïathuh phi, ki la duh noh ïa ka burom jong U Blei. Ki la leh pop, ta ka daw ngi donkam ïa ka repentance, nga ïathuh phi, lane ka jingkylla kaba mut. Lada ngim kylla kaba mut, nga ïathuh phi, ngin hap biang ha ka lynti kaba, ha kajuh ka lynti. Ta ka daw nga kwah ban ban ïa kane ka khubor kaba lyngkot ha kane ka por. Phi ïohsngew ha kane ka por, wat leh pop shuh lada phi ïoh khiah. Lada phi la pdiang ïa U Trai Jisu, ïaid ha ka kynti ka jong U Trai Jisu, im ïa kaban shakri, ïaid ïa ka ktien ka jong U Blei. Don tang kawei ka lad kaba phi lah ban ïeng ban shakri ïa U Trai, kata kaba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, phi duwai, phim pep sha ka jingshakri lang jong ki briew ki jong U Blei, kiba hikai katkum ka ktien ka jong U Blei, phin san ha kaba kynja mynsiem. Phi, ta ka daw namar ba kane, ba nga ïathuh phi, ha por ba Adam bad ka Im ki leh pop, ki khlem ïap ha ka doh, hynrei ki ïap ha kaba kynja mynsiem ka jingïadei bad U Blei. Ta ka daw u briew ha kine ki sngi u la dep ïap, nga ïathuh phi, u donkam ban pynim. Ta ka daw u briew u wan, u phah ïa U Jisu ban pynim ïa ki briew. na ka pop bad ban pynkhiah na ka jingpang. Phi tip ka jingshah jong u Jisu halor ka ding, ka jingshah bom shah tit bad ka jingshah halor ka diengphna kam dei kaba shu shah kai. Kam dei ka drama, ka dei kaba jia shisha. Ka dei ka jingshah kaba shisha. Kiba ha kato ka por jong ka ïa ka jong u Jisu kiba ïohi jong ki khmat ka jingshah bom shah tit u Jisu ki da ong i shyrkhei ki jingshah tit shah bom. Ta ka daw hato phi sngewthuh ne em u Jisu u long uba kordor ha ka jingim jong phi? Lada phi sngewthuh, phin ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Kylla kaba mut noh, ka por ka nang biang ïa phi. Nga ngeit ba lyngba kane ka khubor kaba phi ïohsngew, U Blei un kyrkhu ïa phi. Lehse don na phi kiba pang, kiba don ïa ka jingpang cancer. Lehse phi don ïa ka jingpang kaba phi leit shabar shaphang shaphang, ka ktah ïa ka jingim jong phi. Lehse phi don ïa ka jingpang gastric. Lehse phi don kano kano ka jait jingpang, ne phi don maw ha u kidneys. Ne phi don maw hangno hangno ha ki bynta jong ka dkhot met jong phi. Lehse phi don ka jingpang ha ka khlieh kaba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ngan duwai ha kane ka por. Kaba ngan nang duwai, phin pdiang ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Haba ngi duwai lyngba ka social media, U Trai u pynkhiah bad u leh kam bah. Ngan duwai ha kane ka por. Trai Jisu, nga wan sha me ha kane ka por. Nga duwai kiba pang cancer kin ïoh khiah. Kiba pang kidneys kin ïoh khiah. Kiba pang ïap shiliang kin ïoh khiah. Kiba pang, A Blei jong nga Trai, ha ka khlieh, A Blei jong nga, kin ïoh khiah. Kiba pang, kiba leit, kiba pang, kiba thut ha ka jingleit pynjih shabar shabar Trai, leit shabar shaphang shaphang Trai, kin ïoh khiah ha ka kyrteng Jisu. Ha shibun ki jingpang kaba teh ba khum ïa ki Trai, nga duwai, A Blei jong nga Trai, kin ïoh khiah da ka jingjia sam jong Jisu. Ïa ba don ka jingktah ha ki kjat, ïa ba don ka jingpang ha ki thied, ïa bym lah ban ïaid, ïa ba kyllut Trai, kin ïohsngew da ka jingjia sam jong Jisu. Nga duwai release ïa ka jingpynkhiah jong me bad ïa ka bor jong me. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai kaba nga dang duwai ha kane ka por Trai. Ka bor jong me kan mih, ka bor ka jong U Trai kan mih kaban pynkhiah ïa phi. Ka bor ka jong U Trai kan mih kaban pynkhiah ïa phi. Nga duwai da ka jingjia sam jingmong jingshah jong Jisu, un pynkhiah ïa phi na ki jingpang kiba bun ha ka met. Nga da duwai katkum ka ktien ka jong U Trai Jisu Nongpynim Nasareth kaba kren ha Isaïah lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Kaba ong, da ka jingjia sam jong Jisu, jingshah jingmong Jisu, un pynkhiah ïa phi na ki jingpang. Nga da duwai, nga hukum, nga hukum ïa ki bor jong ka jingpang kiba don ha ka met jong ki. Nga duwai kin mih noh ha ka kyrteng jong Jisu. Kin mih noh, kin lait da kaba saham, da kaba jreh, da kaba ki pri ha ka kyrteng ka jong Jisu Nongpynim Sakon jong U Blei. Raba shaka daba sukundung nama kana mashiki di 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 daba. Trai, nga duwai kane ka por, ka don ka bor ka jong me kaban shop ïa ka bor jingdum bor bymman. Ha ka kyrteng jong Jisu nga da duwai kane ka por, kin ïoh khiah janai, pynkhiah janai, ki complete ka healing ka jong me Trai ha kane ka por ha ka met jong ki. Ha ka kyrteng jong Jisu nga da duwai na ka bynta jong ki. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor kaba lyngkot kaba phi ïohsngew. Bad U Blei un long ryngkat lem bad phi. Bad khublei shibun na ka bynta ka ktien ka jong U Blei bad na ka bynta jong phi kiba peit ïa kane ka video. Haba phi peit ïa kane, phin ïoh khiah ba ki kam bah kin jia ha ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.